Welcome back my YouTube channel. Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Kane ka jinghikai nga wanrah sha phi, phi kwah ban nang kren phareng. Kane ka video kan ïarap ïa phi. 28 daily use sentence, English to Khasi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi, like, share and subscribe. Khlem da pynsem, ale ngin ïa sdang noh. Everyone has their own problem. Khasi, man la uwei pa uwei u don la ki jong ki jong ki jingeh. But we don't know their problem. Khasi, hynrei ngim tip pat ïa ka jingeh jong ki. If you see people are happy. Khasi, lada phi ïohi ba ki briew ki kmen, does not mean that they don't have problem. Khasi, kam mut pat ba kim don jingeh. Only God knows. Khasi, tang U Blei uba tip. What people can do. Khasi, kaei ba ki briew ki lah ban leh. When people need you. Khasi, haba ki briew ki donkam ïa phi. You help them. Khasi, phi ïarap ïa ki. But when you need them. Khasi, hynrei haba phi donkam pat ïa ki. No one help you. Khasi, ym don mano mano ba ïarap ïa phi. Did you find this kind of people in your life? Khasi, phi ju lap kum kine ki briew ha ka jingim jong phi? I think all of us. Khasi, nga tharai baroh na ngi. What will you do at that time? Khasi, kaei phin leh ha kata ka por? I feel like I'm nothing. Khasi, nga sngew ba ngam long ei ei. What are you looking? Khasi, kaei phi peit? I'm looking at you. Khasi, nga peit sha phi. Why are you looking at me? Khasi, balei phi peit sha nga? Because you are very beautiful. Khasi, namar ba phi bhabriew palat. Don't say like that. Khasi, wat ong kumta. I'm feeling shy. Khasi, nga sngew lehraiñ. When you will come. Khasi, mynno phin wan? I think next month. Khasi, nga tharai ha uwei u bnai. Come first. Khasi, sa wan kloi. I want to see you. Khasi, nga kwah ban ïohi ïa phi. I will call you when I come. Khasi, ngan sa call ïa phi ynda nga la wan. I'm waiting for you. Khasi, nga la ap ïa phi. Why are you late? Khasi, balei phi slem? I'm busy at home. Khasi, nga bun kam ha ïing. What do you think? Khasi, kaei phi pyrkhat? Nothing. Khasi, ym don ei ei. It seems you don't trust me. Khasi, imat phim shaniah re ïa nga. Don't think like that. Khasi, wat pyrkhat kumta. I trust you. Khasi, nga shaniah ïa phi.